Siapa minta siapa baik ning konjongan wat la ila jangai nanga si sin si tayo jing e ngayo snow ngito ishi thi iwe ya iwe tin chinh ye ni se ki shi ti chinh ye nga đang đón hà du minta ki bai pha ya nga ha por min shua kin sa chinh kin ma ha chinh im trong na kin sa ki khana hap den jong i ba hap den jong na ken tin jing it ban lang as no tang na I ken tin ba song kya ha I shi ti ken sa jing ken ma jing im jong na ken sa ki khana hap den jong I ba hap den jong lang yo I ya I man la kasni kentin bai ai min si ding pen soi kiwan hai shi thi ngayam lak le ki kentin umat rukilan naman simbak Kishiti chingin nga đang đón hà du minta Kibai paya nga ha por min shua Kin sa ching kin ma ha ching im jong na Kin sa ki khana hap den jong I ba hap den jong na Kin tin ching it ban lang as no tang kisni ka pertejongi kalakut haki to kisni